Kani-kani ka All India Radio Shillong ka khubor ban puli de kasan li jana kimat bakong san jong ka khubor. Yasoi ka sarkar pedeng, sarkar Assam bat ka kunhun king atiar NDFB ya ka soskular yasuk. Kani kan ajing da bat jing itu ya kalarti bakerpang jong ki bodo ong menteri rang badu kari Narendra Modi. Pendapat ba ka sarkar Meghalaya ya ka tarik banlong ka election MDC siteng samai ha ka Arpunril Langren constituency. Ka All Meghalaya Commercial Vehicle Owners and Drivers Association kalakuntu ya ke sarkar Meghalaya banbu iki kendoan ki badan kam ya ki kali ki banabar ke jela khnang ba kanam kta ya ka kamai ju kinong nya kali ke jela yo Air Marshal R.D. Mathur na ka Eastern Air Command Shillong ya ka khusnam Param Vishesh Seva Medal PVSM na President kari India ki khubor ki babnia ka sarkar pedeng nin kasi kala soy ye ka jingite akular bat ka kunhun kai klau ka bala sha nyu be an ka bana Assam ka bala tip ka National Democratic Front of Bodoland NDFB ya kani ka skular bala soy pedeng kilai mamla le soy ha ka jingin don kat lang menteri korbari jong sarkar India Amit Shah menteri rang ba ka Assam Sarbananda Sonowal Joint Secretary jong katnat korbari Satyendra Garg Chief Secretary ka Assam Kumar Sanjay Krishna lambat kinong yalam jong ki South Likishnat jong ke NDFB. Kani ka jingete kular kan aya ka tuk ani ki hok ha ka san perthei ye ki jaj bentiu bodo ki bisong basa ha ka jela Assam lambat ka tuk ani ki song jingeram ban kenti we ka yo ka kot shakini ki jaj benriu ka bakot shaka 6000 sans paklur tengka. Habakrem na diyan balay soy kani ka soskular yusuk Amit Shah ulo ong ba kani ka soskular bansa kan mau kan puni kalenti siya kasuk kasan bat karoy kaman ha Assam bat hai ki jela jong kathan sa telam mingi menteri rang badu kari Narendra Modi ulo ong ba ka jingite kular balai mamla hapdeng ka sarkar Assam bat ka kunhun king atiar bala sa nyu bian ki NDFB kan kenti su ya ke jingeda bat kan penpriang ru ya kan nam jong kalariti bakerpang jong kijat benri bodo haki kubor ba ulap penmi lembag ke Twitter umudi ulaong ba kani ka jingite kular kan lam sya ka jingkladur hai ki ban penmentoy ya kijat benri bodo bat ulaong ba ka sarkar pedeng kan shimkhia ban kenti ka roy kaman haki liang ba per na ka benta jong ki lembag ki sin jam ba ka sarkar kan pentrikam menteri rang badu ulaong bakani ka jingite kular kalalong ka bajam haba kinong song kari ki belayat menshwa ka lenti jong ka jingking atiar menta kilawan pai pat sya ka imlang salang bani kum ki we ki para briu bat ban no senyang ha ka batay la kari ka shuki MDC na ka benta ka Arpunril Langren constituency jong ka Khasi Hills Autonomous District Council kala sa atli da ka jing klatno uba nasar marwen ubalabat ya ka shuki MDC na ka tega constituency pumta ka sarkar Meghalaya kala hapan penlong ya ka election siteng samai na ka benta ka Arpunril Langren constituency banjit thamai bat kala bu ya ka tarik ban thep kerteng jong ki kertong ki bani aireng hakani election kabanlong nadu ka khatni tarik hadu shua ka lai beji janmet jong ka khat khandai tarik jong banai rempang 8000 arpho ka tarik ban jurip ya ki kot thap kerteng kan long ha ka arpho tarik rempang bat ka tarik ban penni ya ki kerteng ki babet bani aireng hakani election kan long ka arpho ar tarik rempang 8000 arpho kasngi tap vote na kabenta kani election siteng samai kanong hak arpu pratri urempang arazar arpo nadu kapor nyo bejemen step hadu kapor saw beji janmit bat ye ki vote on nyo bat penbenai ka result hak laitri ulber arazar arpo Mukesh Kumar Singh ubaladan kti hak kamle bi ijat bat ka company beriu kabala jaus nem arzar khat ar kabala tip ka Nirbhaya gang rape and murder case haning kasingi ulalit ujor sa ka Supreme Court ban kerpat ya katay ki yung bishar bakan sa skor kerpang halor ka jing kerpat bat ban bishar kerki no persya ka jing kentad u president ya ka jing kerpat solution a ni ka mercy petition ka jong u
Presiden Jokari Ramnath Kovind ula kentaj ya kejeng kerpat songsen jong Mukesh Kumar Singh haka khat new terik ukalalengkon. Ka kenun kinong bishar ba kentup ya Chief Justice S.A. Bobde kumunong elam lem batu Justice B.R. Gavai batu Justice Surya Kant. Kala ong ba lada ka jengrai penyap no yo koidi kan long haka siterik urempang ka kam kalong ka bakerki shibun. Bat kumta kila beta ya umuktiar jong sing ubala sya rais dien pasi hakasitere urempang bakin let kerpa no kloy haswa katika por na kibor kibari kmi kani ka kubor ka wan shipina ka All India Radio Shillong ka senjuk kinongnya kali bat kitrai jong ki kali kamai jong ka Meghalaya ya ka balatip ka All Meghalaya Commercial Vehicle Owners and Drivers Union kala kentu ya ka Sarkar jela bahkan peni daka polisi trikam keban bu kendon na kebentaban peniak renti ya kekam ha kebaidai ba kejungrung jongki kali ki benabar ke jela sepo ki tanyong kendong bat ki jaka jungok ka hepo Meghalaya habakren kinong patai kubor ha Shillong nin kesni u presiden kesenjuk uba agent star kurkalang uloong ba ki kali ki bakit ikinong jungok kai ki bawan nabar ke jela ki julet keleng sepo ki jaka ke Meghalaya kabala kata jurpat ya kakamai kaji jong kinong ya kali ki bahapo ka jela nalor kata ulo ongru ba ka toll plaza kabadan ha umling ha ka surok ba Shillong Guwahati kalanang penkiw ya ka dor khajna da kibor penyan kabala kata jur ya ka jingyo kamai jong kinong ya kali hapo ka jela ki sipai BSF ha Meghalaya ha ka ni sita yo baladap kila penlong ya ka program petngor ya ka balaktip ka ops alert bat kala penklan ya ka jing para hasilin teruput ke India bat Bangladesh hakni ka program la penlong ya bun teli ki jing khandra ki bakerpang khanang ban punti kena ba ka jing rakhi ya ka si khrau jong ka ri kan nong ka bayat bet ha ka suk ka san wat apdeng ki jing tip ba kila yo lum na ki kunhun sentian ba kan don ka jing rung bi an jong ki kunhun le no na silyang uput Wada pedeng ki rai dam jong ki lum ki them jong kani kathan rengkat baka jing krian ki sipai yada jong kani kunhun sipai ki lapit ngor perking bah hasilin teruput bat khamtam ha ki jaka ki bam isungan ha ka janmiet chua jong jing rakhi ka Republic Day ki sipai BSF ha Meghalaya ki layo kurup lai spa revenue tli ki masi ya ki balatmu ban shalan bi an cha Bangladesh u PRO ka BSF u yato bakam mensua ki sipai BSF ki jupen long lang ya ke jing khandra rengkat bagi pulet jong ke jela bat ki BSF menta ki kmi linti benang yo susu ke jing ni kersan na ke sarkar jela ban la khanglat ki kam sni ki bana silyang uput u Air Marshal R.D. Mathur u belang Air Officer Commanding in Chief jong ke Eastern Air Command Headquarter Shillong u le yo ek kusnam Param Vishish Seva Medal PVSM na President kari India ha ka jingrakhi ya ka Republic Day arazar arpo u Air Marshal R.D. Mathur ula sya thongru u Honorary AADC sya President kari ha ka sitare uklalengkot haus nam arazar khatsau ngan ong beng katu ha ka sitare uklalengkot menta usnem Haus nam arazar khatsa uni uhe sipai ula sya penkuk buramru daka khusnam ati vishesh seva medal AVSM bat daka khusnam vishesh seva medal VSM haus nam arazar lai da President kari India so we do uhe sipai jongka Eastern Air Command u Vice Marshal B Chandrasekhar ubalong Senior Officer in Charge Administration ru ula yo eka khusnam ati vishesh seva medal ha US u Kobe Bryant bala Southwest nam karta bala long uklur jong National Basketball Association NBA rengkat baka khon ko jong u ko bakhalai sinam karta ka Gianna kila ya pa ka jing habling sun ha ka si ublei bala la ha kanong ba Calabasas ha California kitlong kubor ki thu ba kila don khandai ngut ki brio baro ki besong po ka te helikopter ka bala hap no bat baro khandai ngut kila yap ha ka ni ki jingja Kobe Bryant ulalong unong ile kai basketball arpos nam hakarta jong u bat uladon haga kunhun Los Angeles Lakers katu gani ka khubor klakut kablawan shapina ka All India Radio Shillong hakapor prabajing ini so pat baga Delhi station nak bentaki khubor ki banwan naka
चाहिए